Kesorkar menta ke janmit menta ke sengi kelasim lu ikarai. Bahdin bangilarai bangin sya. Ya kitu ki highly skilled laborers ki basa nabar jong ka jelam ikala. Ki pendon kam kini ki private business houses. Na kapor sya kapor. Hadin ba ka jingwan pai jong ini ki kun samla jong in nakeleng saudong jong dari India. Let's say kibat don lepa ikan ke qualification haki ka order ka bangi penmi menta ka sengi na kaliang jong ka labor department ka longba ngi kerpat ia ki business houses ki employers ki contractors number 1 ba kin khot lani kin advertise nengkong ya ki kun samla la jong kibadon hapok kejela mekla jungi nakamta kini ki kam technical job ki baper hapok jong kajela ke jungi ya kini ke notification ngan sasam syapi kenang ba piru pindiok ban penmi kenang ba kin ya tip lang borok ya kini karai ka ba kesorkar kelasim menne kasngi bat ndai tangata nakaliang jong kalebo Kitu ki business houses let's say kiba ong ba M4 don te yamtang let's say nginon ra na bar te kin sngau ba ban pentip sya ka Directorate of Employment Craftsmen and Training ba let's say ki don kampat ana mata hadin habut let's say hadin sisnem hadin arsnem lani hadin katukan ni benai kai ka bengi ong bakin pentip sya kan ka directorate jong ni ba let's say ki don ki kena samla ki belong interested ban yo ya ka training ga bukum kata ka labor department kala ready ban ai training ya ki bakum kita kat kum ka jing angnut let's say jong kitu ki business houses hala ijong ibenta bat ka labor department kan ai ka training bat ka training kan long be Bakim don kam ban siu wat sinayaru. Kata kadai kaba ngakwa ban pentip hakmat jongpi ha kani kajanmi. Ba kecingwan poi kitu kikun samla jongi nakleng jongkari India hadu menta janmit kapoi khat ar hajar saus pa ngut. Nanta kabaar kabangakwa ban pentip ba nakaliang ke transport department kala issue yuko order Hakawidei bat ketu kejing peniat jongi ka kali ka balong 100% odd number but even number kabadei ya ka public but ki private katu kan itli ki kategori hangne ke bangakwa ban pentip ki balait no na kane kajing penbai kata kadei ya ki kali jong ka sorkar kabadei na ka state government bat kumju ru jong ka central government kini ki lait no Kabaar ki private vehicle ki ba pendud kam de ki officials nam ta ki official purposes kaniru kalajno nang ta kabalai ki vehicles ki ba ra ya ki marbam ki mardi ki essential commodities kiniru ki lajno nang ta shushu ki essential services vehicles ki ba kentup kumya ki medical teams ka ba kentup ya ka fire and emergency duty ka ba kentup ya ka MECL Kabakentup ya ka Piludi, PHE, Food and Civil Supply, Shillong Municipal Board, Postal Services, Telecom Communication and IT, nata Press, Print and Electric Media, batru ki officials jong kabang. Kini kidai ke bang aku ban pentip ba ki ngilong ki ngi exam lan ngi pelaj no na katukan notification kabangi penmi hakine ki kendiat sngi ki baladep. Kata kadai ka benta ka ba apo ka review meeting na kaliang jog sarkar hadin ba ka circular na ka Ministry of Health na ka Ministry of Home Affairs lapenmi ba kila sya ya ka export ka import hapo kari India brokawai kumta ka state government menta ka janmit ka shim ya karai ba ya ka import export like no ya ka border hat Ansya ban sedang ban play nadu ka praterik jong uneu ubenai ubah nriu nadu ka praterik jong uneu ubenai ubah nriu
kata ke decision ka bengisim mentan ke Chanmit hak review meeting ya karai ba yakine ki shopping complexes nginsya ban pleno nadu ka pratrik ubna jun ar hajar ar pau but yakane ka complexes ngisya ban play san pau percent lagi don sipau teli kedukan kamut san teli kedukan syak ban play but kita ki san teli pada next sakawi kesngi sa san teli kin play tang ba light no ngimdai basutu bakala light no ya ka beauty parlors salon and barber shops ya kita tinggi 4 syak tenre yaki wei ki items ki badon hapo ki shopping complex lasha but ngila airu ya ka direction syake deputy commissioner bakin walk out ya ki details baro rengkat bat ka SOP bat ka protocols kita kideki information ke bengi pak pentip akan ke Chanmit diperlok kini ke jeng ai update dan benda ke COVID-19 Apo Meghalaya State Jungi ke bahadu benda ke sing ke lai 3 Jun kilong kendai haja lai spa sau nang tade ki baladap tested negative hadu benda ke sing kilong pras hajar kendai spa kendai fulai nang tade ki ba positive cases ki badan mentah ke state Jungi total barok kilong lai puai iwei la khat khalai ke la jam nang ta khat nyo kidang long active case tiki bangidang up pade kita si bangilang fa mentah kilong hadu lai spa arpo tuli tekni gede ki